하장 종 utrai uba khot ya pi uba ya shong hap nen uba ton shi sha ka jing gi jong u kan ya rap ya pi ka jing ba tai jong u kan pen pai ya pi tuan hajan jong utrai uba khot ya pi ka jing shi tong at ka jing ling go mun pu lai no ya pi na ki jing ye mun nai ka jing ye ka ba jem ka ba shi sha tuan hajan jong utrai uba don hap nen ba bun sken ya pi ha ka jing dei jong pi jong pi ha kan ka per thâu kan shai sha ba pai ha ka jing shi sha jong u tuan hajan jong u trai u ba khot ya pi ha ka jing shi tong tat ka jing ling go un pe lai no ya pi na ki jing ye un nai ka jing ye ka ba jem tuan hajan jong utrai uba kam ba pi uba yo hi ya ka jing ge jong pi uba pen shai ya ka lin pi jong pi ban ai jing girl men ha ka jing gin jong pi tuan hajan jong utrai uba khot ya pi jing shi tong bat ka jing ling go un pe lai no ya pi na ki jing ye un nai ka jing ye ka ba jem ka ba shi sha tuan hajan jong utrai uba sen sha ba ro uba don ka boy ban pen pa ya pi jing kem men jong pi ka don ha u ba pen be ya ka jing ging jong pi hab ne tuan hajan jong utrai u ba khot ya pi ha ka jing shi tong tat ka jing ling go un pe lai no ya pi na ki jing ye un nai ka jing ye ka ba jem